Ka phlim Khohwah Nongsor kaba la neh shi bnai ha Bijou Cinema Shillong kan sa leit ban pyni ha Dorbar Hall Pyndeng Umiong, Mairang, kaba hap ha Eastern West Khasi Hills District, kaban long ha ka 24 tarik mynta u bnai Naiwieng 2023, kata ha ka por 12 baje mynsngi, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Ka dor tiket kan long 100 tyngka marwei. Ha kane ka phlim Khohwah Nongsor la ak da u tyngshop uba baroh ki ithuh lut, Bah Sam, Pyllait Mitre Lipon, Arman Disiar, San Million Mawrie, Barisha Mawlong, Sunday Salhe, Jimmy Wan bad ki 200 ngut ki samla pule kiba la ak ha Shillong College. To seh darling, nai kren dai than. Dang lah hi Khohwah Khongdeng. Wat la i dei Khohwah Nongkyndong ruh. Ban ïa katu ka Khohwah Nongsor kaba shu nang tymmen pynbiej ïa ki shynrang. Hello, phi dei Pa Heh Welbon mo? Oh hooid, oh hooid, nga dei Pa Heh. Sngewtynnat ban ïoh ban ïakren biang bad phi Pa Heh. Oh, sngewtynnat nga ruh. Lada ngi khot Pa Heh ngi sngew kum ba la kham rangbah, hynrei ka dei ka nam mo, ka nam jong phi. Ngi sngewtynnat ban khot Pa Heh haba mo, ngi dei briew Khasi, ngi sngewtynnat ban khot ïeit ha ïing ha sem Pa Heh mo, Bah Ding, Bah Rip. Pa Heh mo, Pa Heh te jingkhot ka dei kynja long pa mo, hooid, ba khun. Hooid. Ba la ïoh lok ki Mei Heh. Ki Mei Heh pat ym don, pat don mo Mei Heh. Mei Heh, Mei Heh i shu don beit tang ha video. Tang ha video. Mei Heh ba shisha pat. To, sngewtynnat ïa kata ka jingkren jong phi. Te Pa Heh, phi dei uwei u actor jong phlim Khasi. Te phi, nga sngew phi ruh phin leit pyni ïa kane ka phlim Khohwah Nongsor, phi lah ban ïathuh haei phin leit pyni ïa kane ka phlim Khohwah Nongsor? Oh, ïa kane ka phlim Khohwah Nongsor te ngin ïa leit pyni ha Mairang, ha Mairang ha Dorbar Hall Pyndeng Umiong. Pyndeng Umiong mo. Te kan dei ruh mynta u October, kan dei ha ka 24 tarik mynta hi u bnai. November mo? Hooid, hooid. Oh, November, hooid, hooid. November. Mynta u bnai kan November. Te ka por katno baje? Ka por kan dei naduh ka 12 baje, hooid, nangta 2 baje, hooid, bad kaba 4 baje, 5, bad kaba 7 baje. Ba 5? 5 baje, 5 baje bad kaba 7 baje janmiet. Oh, 7 baje janmiet. Te phi ruh phin wan lang em to sngi? Hooid, nga ruh ngan don lang ha to sngi te. Nga kyrpad ïa baroh mo ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mairang Pyndeng Umiong ba kin, kan long kum ka buk siar ki mo ba kane ka phlim Khohwah Nongsor kan wan ban ïuh kjat ha shnong jong ki te. Nga tharai kin long kiba don bok mo. Hooid. Te nga tharai kin ïa wan ban ïa peit bad sakhi ruh da la ka jong ki khmat jong ki ïa kane ka phlim. Te phi to sngi phin ha Mairang mynta ka dang shit ne khriat ha Mairang? Mairang te tharai ka la khriat phi tharai. Te phin barabor pyni ksah, te phin leh, phin pyni ksah ne kumno Mairang? Lut tharai. Ka aïom mo. Te tharai. Mynsngi te. Tarik te tharai la hap phong syaid tharai. Mynsngi te hap leh sah, hap pyni ksah mynsngi te. Ha ka 24 tarik te tharai la hap phong syaid beit tharai. Biang. Sngewtynnat ïa kata ka khubor ka jong phi ba phin sa pyni. Ngeit skhem ba hangtei ki briew ïeit phlim Khasi bha mo? Kumno? Ha Mairang ki paidbah ki ïeit bha phlim Khasi ne kumno? Kumta hi nga sngew ki shait ïa support hi tharai. Hooid. To ngi kyrmen ba kumba ki support. Kumta hi ba kin ïa support mo. Kin ïa wan. Te dei lyngba ka jingïeit ka jingsupport jong ki te. Mo, ngi ki artist ruh long ïoh mynsiem, ym tang ngi ki artist hynrei ki nongshna phlim ruh kan. Hooid. Kin nang ïoh shuh shuh mo, ban nang pynmih shuh shuh ki phlim, ban nang pynjanai shuh shuh ki phlim. Hooid. Te dei lyngba ka jingkyrshan jong ki paidbah hi kumta. Hooid. Ka dei. Te Pa Heh, kitbok ïa phi, ka jingrwai jong phi ka dang don sa bad no, nga i phi la buh status bad Shirlin ne. Ka jingrwai, ho, ka jingrwai ngi la dep pynshoot mynta baroh khoit te sa ban pynmih, ka jingrwai ba ma nga hi bad i Shirlin. Bad Shirlin. Bad ba la produce hi ruh da i Shirlin. Oh, Shirlin ruh mynta dei producer. Oh, tharai, ho, ïa leh dei producer. La, okay, la, ta, kyrmen phin sa ïoh ban produce ka film ruh mynta dang produce ïa ka jingrwai. Te ka jingpyrshang na, jingpyrshang da ka jingrwai na. Jingpyrshang jingrwai da. Te phi sngew kumno phi ak lem biang bad Shirlin, kan sngewthuh ka jingrwai kan ka hit? Ïa ka jinghit te kyrmen hi mo la trei shitom. Te, kyrmen hi ba kan hit te nga sngewkmen hi ruh ba nga ïoh shi mynta biang bad i Sherilyn. Hooid. Te naduh ba ngi la dep ban act ïa ka film ba kyrteng ka Romeo and Rosie te ngi khlem ïakynduh shuh te. Te ngi la ïoh kynduh biang pat ha kane ka jingrwai. Jingrwai mynta ka ban sa mih te sngewtynnat. Ka dei jingrwai shad ne ka dei jingrwai love song kaba? Baram te rap sa chang te ka jingrwai love song. Oh, jingrwai jingïeit mo. Ka jingrwai jingïeit hi kumto. Oh, kumto sngewtynnat to. Te phi ruh dei wei ba la paidbah. To ka jingrwai Khawa Nongsor hi. Hooid. Te man ba kumto. Shiteng lynti. To ka jingrwai shiteng lynti. Oh, tamo. Te kyrmen ba. Kumto kan kyrmen ba ki paidbah kin ai jingkyrshan kumba ki kyrshan ïa ka jingrwai jong ka film Khawa Nongsor ba kyrteng Shiteng Lynti. Shiteng Lynti. Te ki paidbah ruh kin kyrshan biang ïa phi sa shisien. Te Bah Hek ngi ngeit skhem ba ki paidbah kin sa ïakynduh bad phi 24 tarik ha Mairang. Pyndonkam. Nga ruh nga kyrmen nga long excited hi ban ïoh ïakynduh ïa ki paralok kiba don na Mairang mo. Hooid. Sngewbha ïa wan ha ka 24 tarik u November. Hooid. Te ha ka Dorbar Hall Pyndonkam. Te sngewbha wan ngin ïakynduh tu ka sngi ngin ïa support ban kyrshan lang ïa ka film Khasi. Hooid. Te kata hi. Na Mairang ruh ki bun de ba act film Khawa Nongsor. Phi ju tip ong. Oh, ta te la ïakynduh kata te. La bun de te ruh Mairang ruh. Ba kynthei shynrang oh la bun bha te ruh. Te la. En rei la ïakren shito ta. To. Khublei shibun Bah Hek ïa ka por jong phi. Hooid to to. Ngin sa ïakynduh pat to. To to ngin sa ïakynduh mo ha tu sngi. Hooid to.